Shubor Snem jong San Hima. Kashari jongka P Singkon ka Special Judge Pokso West Janty Hills District Jawai. Ha ka khat pratrik unailar arhaja apusan kalarai ben pendrem ya u Heingaid Bareh ubadei nagasnong mubhar mujem kabahap hajan kasnong mulber. Da kabasat Phatok arpo Snem namar ka jingdon kti ha ka bale bi ijat ya ka wei ka khna ha ka Jingshah kabalaja ha usnem arhajar khatnyo. Kashari kalarai penrem ya uni urunar hapo kakendon section 3A jongka Pokso Act kabala ban pensitom kat kom kakendon sau jongka Pokso Act arhajar khat ar da kabadan Kuna ru lai pawajar tingka kakerwo na u Superintendent of Police ka West Janty Hills u pentip bakani ka Jingshah kadai kabalaja hadian ka jingyo pediang ya ka jingmudui ijahar ha ka nyotrek unai weng arhajar khat nyo na unong ujor ubelapen pau ha ka handrotrek unai weng arhajar khat nyo ha ka por kumba ashteng no phaisni ka khonrit jong u ka barang khat wei Snem ka karta kala sha le bi jot ha u Heingaid Bareh ha ka ba maka bat ka paralok kidang let lum ding na ka wei ka jaka khlaw hadian ka jing perta brio uni ubrio ula phet krat no na ka te ka jaka ya ka ne ka case la register hapo ka Jawai police station case number 19211 17 US 4 Pokso Act but la tokit but charge sheet da ka WPSI RM Suchang